Kajingai kubelai fi baro nagnegerin san jing shakri jonga KUT-APPHIRA to ka jing sok ka jong belai kapapalat ye ka jing shampang brio baro kan ri jai jai ye ki donut bade ki men sim ka jong fi haga jing palai haga jing jai jai hallelujah ngidwai nagnegerin san jing shakri Bapin long kibala kirku dage jingerku ke babhatam jong uni utrai bau blai utrai joga beneng utrai joga kendo utrai blai jong ge jaj ben rio baro ke khubor kabanginnya benta nagane san menta kalong ka jingsynshar kaba khuid tat lano kakam synshar khadar kari kakam kaba kentang kadon dia sno baga khet ke jong blai namar bau blai uri utrai usim unong synshar uni utrai bau blai usyong ke khet kakhet jungu kadai kabana bam jukut bat syadu bam jukut kadai kakhet kabala pensyong nang rema ka hok bat aga jingshisha ka jingsynshar ga jong blai kalong jiunam namarba ka jingsynshar kadai ka bami no blai ubalong siem namar kita gadau ka jingsynshar kadai ka kam kabakentang ka jingsynshar kadon dia sno baga jimpeniat ya ki kam gi jam kabahakamiat ban pej ya kabahakamiat jong barolang klem nyau silang khamat kata gari ke kam barga jingger khli jongi nong synshar kadai ru ga juan ra iki an ki kendon ke lenti trikam ban khmiru bagate ki an ki kendon ki lenti trikam ki longi bala pania be renti haga nong rem joga jishisha ka hok khnang babaro kenyo iki jimentoy iki jingerku ke jingshakri nagata ka khet synshar long balakirku iki kirteng jong utrai blai usim jugis im utrai jugitrai ubashong hage khet compare mano basensyar ka perthai henry ublai usim utrai usyong ka khet upniat mo yege jingja hagene ka perthai long balakirku yege kerteng ka jong ni utrai hagene ka perthai kidon gi basensyar ki balawan lupa naga long yeng jongi nong synshar ka jingsynshar iem ga bihar pateng don gi balas sandur lupa haga jeli jonga synshar khadar hagari synshar pajba kimi shaga lempung bani khun kumki kirtong ban syajit kum kinong synshar kitu ki bala syajit la ithu iki kum kinong mikmat kum kinong yalam kum kinong synshar kum ki siem kum ki mentri ki bapet ya ka synshar ga khadar ka jingsynshar kumbalong na basadang
kami nagikhet ka jong ublay haga jing produk ka jong ublay nadu kisngi jong ke jing penlong ngisyam bangin ya pet nadu kita gipor jong ke jing sedang ke jing penlong ke jing thau ke jong ublay hadu menta bat syadu kapor kaya ka babam jukut ngini pet katu kat ni gibor sensar katu kat ni kita ke jingsynshar hangno lapun ko bor ban sensar mano ba sensar kaban kong ngini pet ka jingsynshar jong ki long yeng nadu ba sedang jong ke jing thao ke jing pelong ke jing bo jong ublay ulaong tu ina thao yo brio ka dur jongi hi haga dia serim ke jongi baru blay yo ni brio ubaula thao shenrang bat kentai ulapan ko bor haga kitab Genesis leno manengkong kirkhot arfan reod arbu pra ula kerkhu wong nang khanang roy pendap ikan ke pertai sensar bat pendam ngon kalong yang long sem haga jing produk jong ublay kadi ka bor sensar ke jong ublay kadi ka sarkar ke jong ublay ka bola pun ko bor ban sensar halor ke jing pelong ke jong ublay unang roy sam naga roy sang ka bapra urwaya ro spangge ublay nong thao wong ubri ulong ayu bawan kmi yu mela thao yu khndiat khampo bani ublay ba mela pelong yu bawan sensar halo ke jing pelong ke jing thao jing ubaro ublay yu lapun ko bor yu ubrio ba de ga long yeng long sem jung bakin ya sensar ringkat lang baru ublay hagen ke persai kini galong yeng kabalong gabor sensar ka jong blay tangi ke kinder po kala do no gabor sensar bor soitan ulayo banlong ublay jene ka perthai us em juga jingdo mus em juga sunyu ba sensar ka ne ka perthai ublay ne duk kita ki por uat e ki long yeng kibani yetrei lang badu usyeme ka yeng jong nawa usyeme u Abraham Ushem ya ke yeng jung u amram ba jo khabet hari Egypt upandan kamu pun ke bor kini kan long yeng kayeng hari Egypt kum ke bor sensar ke jong oblay haga baga sarkar jung pharo ka demngan baga sarkar jung pharo ka sensar don bor kaban ko ngo ikane ka bor sensar jong oblay ke ka long yeng baru pharo haban pelat no iki jiu na kayeng joga jelong brau ublay pen pa wala ka jong bor kabar ka jingsynshar kinong sensar haka jingsynshar nadu basedang utrai udeus iem ukhli nong sensar henry ki jaj ben rio ka perthai ke la kentat ye ga jingsynshar ke jong ublay kila jiet kila thung nong sensar kadan ko ke jaj ben rio apring perthai ke kata ke jaj ben rio Israel ublay sensar ke jaj ben rio kadai ke theocratic nation karibo sensar ublay bagane ke jaj ben rio kayi bekiwe ki jaj ben rio saudong keleng kidan lagi siem kidan lagi dong sensar kala ibang kala ikwa kala lek ya kendu yo nong itu lupa Samuel ban pan siem no kombolong ki jaj ben rio kala pen sosio blay kala pen sosio Samuel baru blay i lupa
ulai ika jingkadau hak kitab Deuteronomy hagalano ga bakhatnyo khar khasado arpo ki jaj sim baga jabru Israel liban jit da kita ga utrai un kadau un jit utrai kibam kwan mantoi kibam penbun paharai yeladi kiban nomialam rau biang ika jabru Israel syakari jelom rau kibam don bun tengah kibaran tanggawi ke kurim kawi kalop kibam bam sap kibana ga jai ben riu lejong bat on degila syajit sim ke kaman kong baki ban le kin liban sim ke kitab ko hukum bat kin tho daladi ban sim yakani ke kitab ko hukum kum ka personal copy bakin bu haka kamera jingsynshar jagi bakin puli iki an ki kendon nakaktian jo oblai namar khalem kaktian jo oblai kinamala ban synshar yakani ke jat ben riyo ka bala jet kerpang dautrai ka bible ka bangidon kadi ke jingtho haka bagadon haka ke jingtho pala persam sig beim ki phang ji kai ke babon ke dan hang ne ka jing proidak haka synshar khadar ka dan hang ne kadai ye ke nong synshar haka ri ke jalla ga jingi haka perthai makin lek sigak tien jo oblai namar hang ne kadang ke ji kai ke jing proidak kunu ban synshar khanang ba ke synshar kan long ba bit renti ke jabru Israel kala pans im ublay ula ai yos im bat nang ta kasdang ke monarki ke synshar sim na ke theocracy ke synshar ke jingsynshar jong ublay kawan ke jingsynshar sim ke monarki kanang ya ki por ke jabru Israel kamuhun siu tangkum ta kawan sa jingsynshar demokrasi ka synshar patba haga bagi jit dala di iginong synshar balkata gade hakaleng kiri juga pertai ruga dan ka jingsynshar patba haga bagi patba ki jit iginong mikmat kinong alam kibalong ginong synshar ki sim ki menteri kiban penyai ka synshar ka khadar kanang ya ki por ka synshar patba demokrasi kapan khai ko ipat ko kom synshar haga ba kini bala shaje du patba ki sokat makim dan syo bar ki yele ban thau ki ai ban ra ka bor synshar ka ban kulonut halade ka demokrasi ka penmi syo sakawai ka synshar dan bor autokrasi ka jing synshar dan bor menta pekin synshar ka perthai dang si banai tam hari Amerika lajit u presiden bertumai bat andol ayat kini si banai tam keladon ke jing sosial tiang maka sedang bani alam syak autokrasi pijak kiri ke babon ka synshar patba menta kala long ka synshar autokrasi ka synshar dan bor hakaba la pendan kam bakhlai ke bor bala adu patba bala jidu patba la pendan kam bakala asang ban klon lut ya gebor halade bat kani ka pun khas ka we ka jing rukom synshar dan bor batang marwai diktator ka jing synshar diktator ka jing synshar dan bor kata ka dictatorial form of government kani ka yalam kanang yalam sa ka jing pendep ya ke je tu lupa jo ke Bible eka bangin senang keren kini ki bor synshar sesu khadu ka synshar perthai menta iman ketemu bani alam syakata ka jing synshar ki pro jabi ka jing synshar jong ki riusta technocrats
Ka teknokrasi. Ka jingsynshar je kita ki start science. Ki science ki babon. Ka teknokrasi. Ki synshar ki teknokrat. Ki beri ki start. Ka jing start science. Jing start technology. Ki bat eka bor synshar menta. Ki rung. Hagi shlem synshar khadar. Ngine pe shisu. Eka rukom synshar khadar ka jing synshar jong ki long yen. Ka jing synshar jong ki nong synshar. Bala jit, bala thong, bala kha. Haki long yen siem. Barga jing kalah ka rukom synshar khadar. Naga theocracy ka synshar balai. Shaka synshar monarchy synshar siem. Shaka synshar demokrasi synshar patba. Shaka jing synshar kulun bor halari autocracy. Kabayalam shaka synshar dan bor diktator. Nang da shisho ka jing synshar jong ki start pro jabing. Jong ka jing start ka jong menta technocracy. Nandang ini pay shisho nagaktiyan jo balay. Ka jing synshar ki beri ki baminot. Ka kita probab khadar khatsaw ko ong. Ka kti jo beri baminot ka synshar. The hands of the diligence will rule. Ki beri ki smart. Ki biyo jing start bantray ki kam gejam. Ki minot top halaki kam gejam. Ki long try long kenrat. Kiyo akamai ki kinshaw kendiap. Kiyay minot bantray ki kam kinang kiyo. Suki pesuki ki roy ki kam gejam. Bakila don sibun kejiyo. Bakini ki beri baminot. Ki synshar. Ki lalong kenrat. Ki thiet. Iki company, iki thiet, iki bor synshar, ki synshar. Kita bala khlani ke yok kor ki besok khli. Haga synshar khadar ki penyai ke synshar khadar. National net ke perda bamla ban UI. Kino synshar bala jit ki pajba. Ki sya penyai. Haga ni ki brio. Ki baminot ki bala kamai spa. Ki ripuri jingstat badan kerdan. Ki tray ke office. Ki nong synshar bala jiru pajba. Ki ay hukum. Ba ki nong synshar. Ba syong ki kat. Pala peniat. Di ki beriu ki ba nalendak ke perda. Ki ba dan sibun kerhai ke spa. Ki ba thiet ki sorkar. Ki ba thakam maki. Ki nong synshar. Ki long ki ting shop. Ki ay hukum. Iki nong cerai kam sarkar. Ka kti jong beri baminat. Ka synshar. Ongka kita probab khadar arbusa. Tingin iet iki kam gejam. Ngin tray iki kam gejam. Ngin kamay ngin keji ngin long kenra lagi kam. Ngin roy. Ompat bangin penan kam bakala. Ika jinggar ku ka jong utray. Daga ba penyat. Daga bor pisah. Ika synshar khadar. Daga ba penyat. Ika sinong kathawar ka bor pisah. Kikam yang kam sam. Kikam syakri belai. Ubelai dunu bisharu syong ka ket. Ka jing synshar syakri bastat. Kapang basaw. Probab khanyo kad khat kabaar kong kaktien jong oblai bau syakri ubastat usinshar haga jeka jong ukun uba penliaran yaga yenga sam kata gade ga jetu jong gade kaktien ka jong oblai usyakri ubale astat un synshar halau khon uba penlearan. Baun yo bentah perengki para. Naga jingher pateng.
hatungi jupur khat ya gane kani gani garukom sanshar ga ba khamper haga bau priu ningkong wan ban trei ko musyakri ui garukom kam trejam uminat akakam syakri uyo jing start ban kam trejam upan kre ya ladi bat khadu uyo ega bor sanshar penban kat bau khun balakha haga yeng nong sanshar lani kinong sanshar lesiu pen serwa lesiu le bam salia upeleran ya ga yeng siem abaga por gala i uni usyakri kula long penban ubayo aga bor sanshar haga jaka unu khon uba peleran ba panja borom ubam sutho aga sanshar ga khadar u Joseph aga Bible ladi kumumrao kampalat bani usyakri utrei kampalat bani usyakri di umrao Henry yu ajing start jing tebet bau kalalong unong sanshar uba arha kari Egypt baula sanshar daga jing start bala ai do blay haka jing gaju haka por jong jing ar Egypt haka por haswa jong islam ga basnew islam juga juman baula trade daga jing start ka jing tibet ban kan show kan diap uhikai jing start ke mentry ga jong baula long ga jing ru ka por juga nem snew ublay ka ban say iki Joseph ki badan ga jing start ban penya ki kam ga jam ban kami ba ki pat nong sang snong hagari ga jala ka parthai kinyo yakata ga jing shakri kinyo akata ga jing mentoy kinyo ikalat ban im ban roy what happened ki por ki ba e ngi duai bo blame say ki Joseph ki brig ba start ki ba pro ka jing start ka balayo na ublay pinapuli ka joy sam shi spa san gar khatn re do ar puar la yetu ang tu Joseph la dia ban long shakri ka ktinu try ka la tinju yo usia mula pa khatning bindi ula pelong nok sanshar ba unok sanshar ka spa jo baro ban hikai jing start ekimentri jo ban hikai jing start ekitagi be tray rengkat lang baru hari Egypt usyakri ubale start un sanshar ka jaga jong khon ba peleran sakwe ga phang ka jing sanshar jong ga balang haga gospel Matthews khan relo nong khat phra khat khan ga khat try jisu ang halo ni mosyang ante ka balang na kaktin Greek ecclesia Alexander harimu jok thma ula penia reports himaju kalenge jaga la pendrung ya ka dustur jigi Greek kaktin Greek hakinong ba syong padeng balayo kurup do Alexander lajit iki brig ba kensai la form ek ecclesia kata ka kenhun bala jit bala khot ka kenhun ka ba kensai ka barang ka jisno ba ka bor ka ba hajrong joga jik sanshar jong Alexander kay ma Greece bakani ke ecclesia ki syong ki perkhat ban pentri kami ki an ki kendon sanshar jong kay ma Greece hakita ki jaga utra Jesus Christ wang halo no siang ante ka balang ki ecclesia kay kenhun bala khot ka balang kariga metrikam jo Christ kariga bor sanshar jong oblay kariga shlem sanshar ga jong oblay kaniga perthai hallelujah Jesus Christ wang Matthews kat pra kat nyo la daw nunu le pop listening pen bayo dam ko ngole arngot dam ko ngo yethu sa ka balang kariga bor sanshar jong Christ perthai hakano ko ga juga pia seng haka kerteng juga ar bala ingot hang tangan don ringkan utrai
Iya mu clear nong sensar. Ukular bandon ka hakata ka jaka. Kabagaran ka je kendolang je kitiki beri ke belak hot jong utrai. Ki baya lumlang banduai banwar ka khabar bay banya kren ni ki ani ki hukum je ka hima ka jong oblai. Ka balang ka ka bor sensar jong oblai ka perthai. Syakiri jong oblai po ala ka shiti. Shiki nong room. Sanla nong khorkhat ardere wang lara ka jingle pop jong to beriu ban kong adam ka jingyap ka sensar. Agar hot deka jimbo kongo juga jingyap ka pop ka besut jingyap ka sensar. Khorkhanyo arpuai kong kat nutam kita kibla priangi ka jing ai ka jing aja ka hok ka jing ai kinyo sensar ka ka jing em ka jing ai ka jong utra jisu Kristus ka jing pensle jom sebe ko ka pen ko bor bangin ya sensar lang baru utrai. Usyakir jom beli pol ka shiti Ephesus lailanong. Uyetho ya kata ka dispensation ka ya penyat kam jong oblai. Wong hanga baritam ni apostol ai ka jenga ban administer ban penyat ya ka ya trekam ka balan ka administrative body kata ka borsen syar ka jong oblai ni ka perthai. Ban administer ban penyat ya ka ya trekam ka jong oblai. Daka jinga daka jing start belai. Daka jing pensle ka jong man sema khot belai. Ka balang ka dan ka perthai. Kum ka borsen syar jong trai. Ki bangait la pen im bangin ya trelang bat oblai. Ki syakri jong oblai. Ki diki minister hakane ka borsen syar ka jong oblai. Ki sarkar jong ka perthai ki wan bakilet. Henry ka hima jong oblai ka hima bamla ban penki. Ka balang ka metrikam jong ukresa perthai. Ki syakri jong oblai ki minister jong ka hima ka bamla ban penki satya. Ki syakri ha ka hima ka jong oblai. Lengin pendep. Ika jingkhot jong oblai. Ngila priang ki hima bamla ban penki ngan ai ka jing syakri ka ban pensoba ya utrai. Kum ki syakri ha ka bor sensar ka jong oblai. Hallelujah. Ka bahan rio. Ka jing sensar jong ubrio ka pop. Ubrio juga pop man of sin. Khon juga jingjot. Ukrislam ler. Umrat khalau. Lai thulupa. Igani ka bor sensar perthai ka bakhado. Haka perthai. Kajiya benrap lang kajiya wania. Trelang jong. Kiri ki hima. Ki seng perthai baro. Banwanra tanggawai ka sarkar tanggawai. Karukom penyak jam ka ba syong pedeng. Haka ba nagare gersan. Unmi ubrio juga pop. Layo lupa ha kitab Daniel lenong ka baar katu ka jito pa jong no bakhan sar. Utu ustisu. Ubayeng. Haka ba udan umao. Uban ban shop ini ke gejat. Ban pengklemi ke hima. Uni ustisu ke dur jong kita ke hima krabor perthai. Kibali yang sensar bak kawai bak hima ka ban sayang sensar. Uni ustisu sya jorong dan ka ksiar. Ka benta ka baar, ka de ka rupa ka balai. Da ka renong ka basau. Da ka nar ka basan. Ka jat ka bakhle nar khndo. Kani ka kren ka bor sensar jong ka hima Babylon, hima Persia. Hima Greece, hima Rome, bat kawai pakai hima, kaban sami, kaban mentala nang penkre, kaban jisno, pakai kitab Daniel menyo, umrat basau, jingpen pau, lalu bakhalai, kanyo, kaban jisno lang, KUT-APPHIRA, ya kata keslem terekam, kaban nong sensar. Jong soitan beriu juga pop unsawan ban sensar. Kajing sensar jong beriu juga pop. Uban kulari kajing suk. Uban kulari kajing sengan kajing manbah ka perthai. Ka perthai kadon sibun kajing kajile ke jeben riu ke kenduk jing jere. Bagian sensar perthai ki kular sibun kajing kular.
But dan sibol ki bala sya syukur. Haka jing kular jong kirong sensar, ka jing sok. Ka jing manbah, ka jing roy, ka jing sengan. Ka dan sibol ka jing kular. Henry la syukur. Yiki babon. Haka partai. Ngine pait sa kabantag bahinyaw ka jing sensar. Jong sim jong ka jing sok. Ublay uri unong sensar jong kinong sensar. Uri Adonai. Adonai kamdi ke kerteng. Hagas nem usim usayaw layap. Usayaw ang alayu iyo try. Adonai kitin Hebrew. Adonai ketika title. Ruler. King. Usim unong sensar ang alayu iyo. Adonai usyong agakit. Ki jan simpiar ki pendap ya ka temple. Ki jan kom sing ki pendap ya ka temple. Hallelujah. Utrai ko ban sensar. Udi nong sensar. Ai bagi jan simpiar ju utrai kan pendap ya ka temple ka yeng ka ju utrai. Ka jan simpiar ju sing kan pendap ya ka rui ka ji kanong ba syang preng ju ka jep ri ju ka jelame khalia baro khadai ke district. Ka jan simpiar sing kan pendap ya ka district council kan pendap ya ka secretariat assembly. Jan simpiar ju sim. Hallelujah. Long balakar khuid ke kerteng ju Adonai. Wa Adonai urus sim ju sim utrai ju try. Hallelujah. O Jesus de Christ Messiah bala sele ju balai. Oni mau bapun kalem yau tu stisu ju balai I do ne bakanasa bala batai do Daniel. Keren ke hima ke jong balai. Ka hima jong sim ka jing sok ka ban sa sya lawet ki hima khrabor pratai. Baka jing sensar jong sim kan sawan ka bari sim ke sim trai ke trai. Jing pen pau kat khanai khat oi do arpo aru Jesus Christ un sawan. Kum sim ke sim bar trai ke trai. Un sa sensar ke ka pratai ka messianic kingdom. Ka jing sensar kum Messiah bala asle jong balai. Sekharia khat saul nong gar khat ka ba khandai. Utrai usalong way utrai usas sensar ke musim. Bargi jeben ri ke bam tre ban ikio. Ban mani usim ke jingsok kinam yo slap shu on the Bible. Ka jing sensar jong usim juga jingsok. Lai tu lupa ru Isaya. Bagi jing sensar kalong ka terpeng jon usim ke jingsok. On God you bapala nong sela. Ublay krabor. Ubapala nong sela. Ublay dan bor sim ke jingsok. Hallelujah. Ke jing sensar kalong ka terpeng ke jong. Long balakar khuid ke kerteng ke jong utrai. Kapang jing keren jing kalong ke jing sensar ke ba khuid tat lano. Kadang ke jing sensar jong ki long yeng. Haga ba uli pun ko bor ki long yeng. Bagini sensar na ublay. Hari ka jing lepop jong Adam ki long yeng ki ladu na ka bor sensar. Jesus Christ uan berrestor ban punya pat eka bor sensar ki rempayeng. Ai bu traum sensar ki sem jong abat jopi. Ka jing yap ka jing tim ka bokso bokrai kan ma shi ban sensar. Ai jaka yu Jesus ka muslim ka sem ka donor ka sem ka jong pi. Haga yeng ka sem jong pi utrai ka ban sensar. U ka ban pun ka bor pi ba punya sensar lang bar utrai. Ka jing sensar jiginong sensar. Kibana ki ying sem kibala jid du pat ba. Utrai u ka ban penan kami ginong sensar. Bagin sensar kat kum kinong rem trekam jaga hima ka jong balai. Kat kum ka jing product jaga ktian ka jong balai. Ai ba kano ka ktian jong balai ka office trekam jopi kinong sensar. Sensar senong ra ila ka it hima. Sensar kat kum ka an jaga ktian jong balai. Karwan ka jing kerku. Ka jing suk. Ka jing sengai ka jing roy. Hallelujah. Hallelujah. Kajing sensar ki brio. Kiba minat, kiba smart. Kakti jo beri ba minat kan sensar. Probab khar sao. Pi kiba minat. Minat halaki kam ki duk. Long kenrat halaki kam ki jam. Pendan kam hok. Eke kamai ki butrai wai. Nakar da ban long ke jingger ku amban. Pendan kam bakalai kata ka spa jo bi ban control.
ban influence, ban le bor ki wai pan. Long kan ra ki kam gajam ka business bi kanang kiyo. Kajin sishar ki syakri ki bale start, syakri uba start. Un sishar ka jaga jong ukan rat. Ukhon jong ukan rat uba penleran. Probab khan yo lanang kebaar. Kebasan ke sishar jong kabalang ka metrekam jong kris. Kamut bagabalang kandan mentah ki kamsan hima sima jone ka perthai. Hari ka balang kadang lagi jong ka bentah hari ka perthai. Banwanra ban peniari pur usam jong ka hima ka bakin jaman sim. Ka spiritual kingdom de ka political kingdom. Ka jingsynshar ka ban influence na baga jingdwai na baga jingim na baga jingshakri. Yesus Kristus wang yeki nongbo jong ka hima ka ju pilong ka mulut jong ka perthai. Lada dan ki kersan, lada ki bangai kersan ka balang ki long ka mulu. Haki yang khawai bala syat bang ba ke jimbam jingti. La syat bang ba. Ki biru ki ni ro ni ki do siar ka bang. Hende lada dan mulu ki dang nim bang mulu satya. Hende la bang derong syadong bang mulu ro ki nam ya ro ka mulu ka ja kerteng. Hende ka ra ka jimbam. Ka balang ka jung cerai le baga jingian baga jingdwai ka jing syakri juga ka ngam ke emlang salang ka ngam ke jeli terekam ka ja kerteng henry kawan ra ka jing bang ka influence ka kta le baga jingim ka jingdwai ka jing syakri ka jing hikai. Hallelujah, hallelujah. Ka balang ka ka benta banya senshalang bo cerai ban penkala ke emlang ka salang ka sinong ka thao ke jaga teri ke jaga puri ke emang ka salang ling ba ke jing ngam ke jingi ke jing syakri ke jing abat jong pi utrai ko aban peng ka balang ka bani senshalang bo utrai ka ban administer ban peniat ekene ka yatre kam de jing ai de jing start de jing pensle ka jong man sema khot jong obalai long bala ker khu ke ker deng ka jong utrai muslim nang ne Karan sebagai ke jingsynshar, ke bahan rio ke jingsynshar. Jong ubrio juga pop umrat krau, Krislam leer. Umisaya, ubalam leer. Ubanwan ke rinsan, jong ke perthai ke balapan kre, ban kular ke jingsuk. Kular ke jingsuk. Apa ke perthai juga jing ke jikanan wanra, ke sos kular yete jingsuk. Kular ke jingban pha, ke jing roy, ke yok ke kot, ke jing nangkiyo ke perthai. Henry ke jing kola ke badap te ke jing syukor. Baun yo ban kiyo ke rinsan. Jong ke sanhima sema ke tanggawi ke sarkar. Tanggawi ke niam guru company ai bisa tengkah. Ke ba uni unok sesya umsa kambalai lede. Umsa dawai ke jing mani. Agak tak por ki jet bendu kepada ki syukur. Ka jingsynshar ke khuid. Ka jingsynshar ke bahok. Ka jingsynshar ke ban ransya ka jingsok ka dai tat hado. Ka jingwan. Ka jong utra Yesus Kristus usim ka jingsok. Hallelujah. Pen khalem lut ki sarkar syukur jaga perthai. Onara ka jingsynshar ke khuid, ke basuk. Ke roy. Ke basuk, ke basan, ke basangan, ke badap ke jing et, ke bamnyo silang kamat. Hallelujah. Long bala kerku ya ke kerteng ke jong utrai. Ka jingsynshar ke bakhuit tat hado lano. Ka bangim pat poi hado kata ke por. Tengin duain nakam daki dong syar ke bakrabo tri kumbala produk do pol. Ka jing tha ju Timothy men bo syarai ka barang Ephesus. Ban duain daki bre boro duain daki syar ke bakrabo tri. Bangin im ke juga basuk ke jar ke jing rubalai. Makanya di kamon jublai babaro ini oleh ia mengin pois ke jing tip ke jing sisa. Ubalai ko abaro kinong sesar kinyo oleh im, kinong alam kinyo oleh im. Barkin pois ke jing tip ke jing sisa. Bar bikin itu bau jisu di us im jigis im utra jigis tra ubalai odi Adonai usen syaru shonga ke ket. Ka jing sensar ke bakentang. Pendam ke jing sensar jong Chris jong Adonai. On ai ke jing ai ke jing start ke borba pia bani sensar lang bo try banwan ra
ya ka jing sha ka ba khot ka ba bet yang in bread no ya ka ji kadukti yang in bread no ya ka ji super sha kenhon party seng ngin bread no ya ka jing so ya per jat ben rio wat sha ba ka pisa ka spa ka long uthiet juga kenja basni banon ra ka jing jot ka jing pra bread no ka ji suan ka ji ka bangila ya kadukti la ya suan boro shi kata la ya wa ni wa da la kren tomet la ya tit khliu mar kerliang in bread no kata yang ini trailang banya syakriyo balai bandan ga jere ba ka sansharo balai banya sanshalang baru terai lekin nong rim trekam jonga sanshak khada ga bam yoshi la khmat ngina ai ga ji syakri ki bri jo balai ga ai ga ji syakri hala ka jong jing khat ki bangai kristan ki nong sanshar agi shlong gi tha gi ra yel ka ke thima ki nong sanshar ga district council ki nong sanshar ga jala me khalya ai ba ga me khalya chong kan yang kan nong muna agar kom sanshar khada ga ba khoi ga ba plea ka balai na ka jing pendan kam bakalai ka bor pendan kam bakalai pisa bam sab bam kuring ka bele shileng khmat ngin bread na kata ka sanshar ga ba khoi ka sanshar ga ba hok ka ba bet ka ba plea aga jing shara jong oblai usim gi sim utrai tu jong gi try nga ker khuna ke kar denge jame ker khuna gi pai ba nak shnong haga jet ben riu ga dang ba shong preng ga jet ga jala mai khalya barakhat atli gi district try ga jing shar ga jame ka long go try haga lenge jaga go try haga district council go try paba ga shar ga jame ka long secretariat assembly go try ke jing shar ga jame go try ka long ke gi shlong gi thau ki rai ke laga ke ma ki khapot ke lenge jaga go try one here go try sanshar haga jing sok ablai jong ha haga hok haga jing shisha ban khoi na ka pop ka sang ka siu ka sme ka jakhlia ka jebo ka pot ka par ka bam sap bam pong bam kruin baro ka bala bam kruin ge jala pen khoi no trai ka jema ka je sok ka je trailang go trai Pabo kerapan kamar ki priyo go jame go try ablai ngin pendep ye ga jing khot ga jame go try de ga jing dwai de ga jing im de ga jing shakri ngilong kamlo go try ngilong ga jim toy go try ga jala ma khale on sandur thmai go try oni i ga jing sanchar ga jame go try ga jala ga long ga nong muna ga ruksa ka lenge jaga ka than shati lamisngi jongari india agari india go try barakalenge jaga jong ka parthai kari ke jala ga berit hanrayon yo i ka buram ga jong me ani ga bor jame ka jingsynshar ga jame ga try hallelujah long bal ka khui ke kar denge jo try ha ke kar denge jesus christ khon jong balai o ka buram ga jingo ka jiro ya sho try ka jingsynshar ga ba khui ka ba hok tat lano hoy kanwan hadu ka jingsynshar ka jong try jesus im se henry ka bagada ka por kampat poi ngidwai breu sege no sanshar ki ban sanshar daga jingsynshar ka ba hok ka ba khoi ka ba palya ka ba myo shilang khaman ka jingsynshar ka ban pet ka bhalang jikibre bor ka ba klet no ka blade hallelujah sim debet hadi ka jolong sim Pawat ikan ka yung sol ban le pha yaki wat lo sol ba shon lalap yo way naki khon pateng jo sol omi phibu shet ka bamot ka jing le ra ka jing ja boram ubat ko ka jat la shemi una lo debar ka mot deserted place ka jaka kenja usa ka ka ubat ko khon pateng jo sol la le sha yu bo sin de bet uang ale war khuslai men yo ba me kamit ka jau debit ule bhai ke bashun u ai ga jingsynshar ka bam yo shirang khaman ka bale bhai ke bashun ka opponent ke jo kanir ga jing khat jo oblai ka tari ga jingsynshar blai utrai un kar khu ya ka sanshar district council sanshar shnong ra ilaka idhima ka sanshar ka jala me khalaya ha ka karte nge jo jesus christ us em jo ga jingso ka kar khu pi baro ka jala ka rijini amen utrai sanshar